Kublaya piki perlok by site kerjaan yang anak kapor siya kapor. Te hagan ka video ngat pani pi kumno ban wen yaki copyright na ka video jong pi. Namar ki don ki paralog jong ki ba site comments mo lene ki site WhatsApp ne message nga ba ki am pensinalem ka video kumno ban wen ya ka copyright claim ka ba ki ka video jong ki. Namar ba haba pio copyright kemot pinum laban monetize kan wan reuse content lane wat ndala monetize maknaro da pio bunsin pala ke copyright kalaban demonetize no ya ka channel jong pi te apan kong ngapan mam pi baling ngadeng yu ne earphone kalong ban mar bangam don mic te ga mic ngapan kam don headphone mo do ne te namar ban shutan direct kum turu imat kalong delay kasur shano ka sentur shano mo te wat ngoi ai namar ba katar ngambiang te wala katar ngan ai gajing batai kamtam ye tu ki parlok ki ba kwa ban tip kum no ban wen ya ka copyright naka channel jong pi te ngam da bun kitin shu direct ngan pen ya pi ba kum no ba phin wang ya kita ki copyright te sa pe ha ka screen bangan sa pen mo namar kum ba phiti bi ba ngi upload ka video teng teng ngi sha yo kine ki free music bagi ong free music background lane teng teng ngi upload ki jing roi jong ki wei lane ngi copy nang no kum haki video bangi le photo contest lane ki comedy lane kino ki video ni sat bu em ki music background lane ki jing roi jono knang ban smutenat katuka ka video jongi te ngi klempoi perkhat pade ka hakatu ka video jongi ki don ki music ki ba don copyright ro namar teng teng haki niki free content deh free music lene free kano ko ba ai free ki suang tang ka free henrei kadon pade ka claim hang to hadien habut te ngimla ban sini ya ni free music mo te la pi kwa ya ni free music ru ngan free music background ru ngan sa sina ngan sa upload ke channel jonga te ngan penim ta to ya pe ya ka screen le ya Google Chrome jong pi type youtubestudio.com klik nang te basau I desktop mode sign in klik nang tu video pa yang tu POEM arteli ki copyright claim hang tu POE ya ka por ka second na ka minute ba ka music lene kuno ka jingruai na music ba pinon kam ka video jong pi ka wan copyright mo hang tu kan sapa tenang ne pin le kumno te apet ya chakmat no tu ka minute pi ya baik klik nang ne lightly ki dot hang tu pila ban trim segment ne change song lene mood song klik hang tu trim mentapai ka tho hang te the process will take a while you can leave this page ma pila ban back no sakane ka we jing ruai banga yo copyright ya kane ronga le kumju hi kumno ban edit kumno ban trim ya kitu ki benta mo baka copyright claim ga yo te kumba phile ek to go we video mane kumta hingan la egane ga ju te pe hang to pe bhasuki jai kumno nga le hang ne ya kane ga we jing ruai kumno nga edit kumno nga cut kumno nga mood no ega song la ne change song la ne nga trim segment pe kar kum gane ga banga ni hang ne kitu ki dak pasau banga bu mo ki mark mo marking pila bani itu hang tu ko hang no ban klik hang no ban dum klik te pin salap ki e bar ko kum no ban le kalawan hi ka instruction hang to nda pila deble lot bar ko kitu fi refresh biang ya ka page back no one biang sa ka home screen klik biang ya Google browser jong pi
type biang yau YouTube studio sign in biang ya ka YouTube jong pi hang ne bat sa check nda pila check pin sa lap hang ne ba ki copyright la da buang mo ndani e so along non restriction non te pe hang ne kan pen e kum jo kum mangale hang ne pe mentang la refresh ngala da refresh sa check mentah sampai mentah tu ki video ku benga yo copyright mentah kila along kamot kim don copyright so pe katu kadang proses kena gawe ni mar wadang sudap te ap pe mentah sipang pe su ndang la scroll pe mentah kena gawe dang checking tu gawe mentah refresh biang pengen la refresh ai video check hang tu close yo tu mentah pe mentah non baru artli ke banga yo copyright mentah kim don copyright so pe along non restriction non barak itu ngelabu dagi mak dak saw itu analisa rani bat korang hagas gitu tengah track atu pila sengotu kumno bapin weng ya ki copyright naka video jongpi but lada pisong tenat yang ne video ko bangasna desno bahabanya like ya share ngam sengo lada don ba page name don ba page ru lada page tang sangut si pongut ru compare kala long ke jing yarap jonga ya kitu barolok jonga kiba don kang ya ke jing yarap but yang aru kumju kisan si pau ki arpau kisan pau cispa ngut kila yarap dengan naman kila page ya ke video jonga ngaro ngala ay ke jing tips ya ki ngila yarap mar kila te kublai sibon ngin se kundupat hakawai ke video